Kesabaton bakamen yapi. Ngayang hang ni da gajing sngong kumen banai ngo iublay nam ta gajing kerku kajong u nam ta gajing don kat kajong u bat nam ta gajing it ba kajong u om tang yanga hnrei yangi baro iwei pa iwei. Ngayang ru hang ni dap da gajing sngong kumen bangayo ay kanikalat ban yang hakmat jongpi om bangan pen powder yalade hnrei bangan pla shapang kajing it kajong ublay. Ublay ula it hadu kata-kata yanga. Bat ngangek skam ba ublay u it yapi baro iway pa iway. Lakha yanga hagabalang 7-day Adventist. Hakta kapor imay it jongi ru iladay I dukhat jonga balang 7-day Adventist. Kadba ipa it jongi imshimday idukhat jonga balang 7-day Adventist. Nadu kapor bangadang rit ngakan mau kumno ba imay ilahikai yanga syapang ke Bible syapang kijing shisha bat kumno ban im kum 7th-day Adventist ngayang hakane por ban ong hoot imay jonga imday kabriu ke bajanai Henry ngalong kumne kumbangalong day lang ba kajing lam nanti jong I ngayang hakane por ban aingo ru ya ka administrative committee jong ka khasi jaintia conference kabla ai ngai kene galat ban yang hakmat jong pi iwei hakane ka janmit ngayang hangne ban pendon burom yo ublay ngayang hangne ban ya sam bat pi bat ban ya kentulang balakot yang abat ya pi iwei ban long kibayai ne ngakan mau nadu kapor mengadang kelung habang ilait seki sabat school ngampip ke sabat school jongi kena menta kalong kumno nrai hakato kapor ke jongi habang ilait seki kelas sabat school jongi ngiyo nadai uba iet bhaban sngap I jingi thokana layatho yangi jingi thokana syapang u Samuel Gumno ba ublay ulakhat u Samuel. Layatho yangi ya kajing itu kana syapang u Daniel. Syapang ki laingut ki parlok jong u Daniel bat kumta ter. Nang tasa kawai ke bangas ngau tenat hakapor bangadangrit haka kelas sabat school. Kalong banya airong ya kito kidur. Nganget skem kito kibala san larang ba. Kia ken mau ya to kapor. Habang ya pule ya kejeng itu kana syapang jong Samuel hagbakut jong kelas sabat school ngi ya airong ya kato kadur jong Samuel ublay ukhat ya kibriu na kawai kapor sya kawai pat ublay ulakhat ya u Abraham bat u Abraham ulalong ubayaine ublay ulakhat u Jacob bat u Jacob ulalong ubayaine Ublay ulakhat yo Moses, bat Moses ulalong ubiyaine. Ngala banjer ya kekerteng kawai hadin kawai pat. Ublay ukhat yanga. Ngamla ban ong, ngamnut ban ong. Bat ngalalong ubiyaine. Henry ngakwa ban bu kane kejeng keli aladehi. Ublay ulakhat yanga. Hato ngala ban long ubiyaine. Ublay ulakhat yapi hato penlong kibayai ne kajing kan mau syapang kajing itu kana syapang u Daniel syapang u Joseph bat kiwei kiriu krau jong ka Bible kirung lang ba kajing mot jong berkat jonga na kawai kapor sya kawai pat kapor hakajing ya pulis dang ngasngeu ba kito kikentin kibang ilay pule hakajing pulis dang ngasngeu kumba kilabyang ya ka khubor jongi menta ka janmit Henry ngakwa banyai beteng da ka baphai sya kasithi baningkong jong Yohanes kalnong ka baningkong ka dekhat ka bahnyau ningkong Yohanes iwe nyau Henry la dengi ya kata ka jingshai kumba ulong ma u ka kata ka jingshai ngidon ka jing selok lem paralok hi bat kasnam u Jisu u khon jong u
ulapan khoj yangi nagapop baro ngini phai pat sa shikawai kadkhat kolosai kalnong kabeningkong kadkhat kabakhat lai bat kabakhat sao ubala pelat yangi nakabor jong kajingdom bat ubala penkenria no yangi syaka hima jong ukhon kajing ie jong u ha ubangi yo ya kajing seus pa jongi kajing map ken ya kipop ki jongi lamap ya kipop ki jonga lamap ya kipop ki jong pi lamap ya kipop ki jongi bat ublai ulasius pa yangi dakas nam ke jong Jesus Christ halor kading pna Calvary hato nginlong ki bayai ne lakhot yangi banlong bayai ne kajing ya kendo jong ki breu ha ka Bible kia kendo shibon ki jing ngayang hangne hakani kapor ban ya thu ya phi lane ban pen ken mau ya phi bat wat hadu kane kapor ke jongi menta kidon shibon ki breu ki bashem ya karai ban bot ya kajing shisha ka Bible ki ba ya kendo ya shibon ki jing dana preng jongki ki balasha tait no nakayeng kasam dana preng jongki ki balasha be no nasionong na thau dana preng jongki ki ba kim sha shu banwan tong lang naga jo ka pukri na ka ba kasnong ka thau ka tong ane ga janmiet ngakwa lakta yanga habang yo sngew ya kawai ka jing ya kendo jong kawai kalong yin kane kalajia haus nam ar hajar kumba ar pausan nam menshwa nganom yatho ya kakerteng kabashisha jong une upara benget jongi henry pin sayo i to nganbo no ya kakerteng jong i kum iba yaine hagata kapor ki khon jong ki dangret hadin bakile sngew ya kajing shisha jong aktin ga jong ublay ini iba yaine lambad ikme ki khon kila shim ya karai ban pediang ya kajing shisha baro arngut kila shim ya karai ban pediang ya kajing shisha ban pediang ni Jesus Christ kumnong pen ban nong sespa ujongki bat ban yaso bat kabalang ka jong ublay kabalang Seventh Day Adventist ban long udkhot jong kane kabalang bat ban bud ya ki jing hikai renti kiba kabalang kat kum ka jing alam jong tien ka jong ublay kala hikai ya ki nganget skam ngi kum kit khot jong kabalang Seventh Day Adventist ngitip baka balang Seventh Day Adventist kadon arpau prateli kijing hikai tenrai ini iba yaine rengkat bad ikme ki khon jongki haba kila shim ya karai ban pediang ya kijing shisha bat ban bud ya Jesus Christ ban no ya kijing long barim jongki baro kasnong kathau kala persya batki ladangam bakla kila syem ya kajing penbaptis hau ni usnam ar hajar bat hadin bakila syem ya kajing penbaptis bat kila long kid khot jong kabalang Seventh Day Adventist kane kasnong tongan bu no kanong rit keserium hibat kata dona pedeng jong pi ki batip ya kane kajing itu khana kamdai kajing itu kana hanrei kabala jia shisha hanrei kabakta yanga kaba aiman siam yanga chaphang kajing ya kendo jongki kumta ha kawai gesngi kane kanongret orang basnong ulakhat ikador basnong bat kilawan syakador bar kilakhat ru ya ini ba ya ini ba in one mi hakmat jong kador bar kilabo ya kajing keli hato pin ya ini hakane kajing ngat lane pin eno
Lada pi no pila ban syong ban sa hakani ka snong. Henry lada pim no lada pi ai ne hakani ka jinget ka ba pila pdiang. Ngin be snong no ya pi. Oh usyakri ba iet ublay. Iba ya ne. Kakerteng ka ba nga syubo. Daga mensim ka ba scam. Daga jinget scam hau blay. Klem jing ting hakmat ka dorbar ka bahe. I juba padi ong ngan yang scam. Bat ngan yai ne ha kane ka jinget ka ba ngalap diang. Naman ngalap diang yau Jesus Christ. Kumunong penem baru ne nong suspa ujong na. Kumta ka snong kalarai ban be snong no ya i. Bat kilabo ya ketarik. Baki day ban mi no nasnong. Haswa jong kata ketarik. Bat kata ketarik kandai ketarik ka khaddo. Baki day ban mi no na kata kasnong. Ringkat bat kamansim ka basngok kya. Hanray da kajing shania skam ho blay. Iba yai ne. Ringkat badi kemeki khon jong i. Ilai mi nak taka dorbar. Hapdeng ka jing do jing kerman, hapdeng ka jing snokia ka mansim. Ka bomla syo ban batay. Kawai ka ai ka bangas no tenat haba iya tho khana phangane ka jing kendo jong i. I ong pade hakapor ba iya tho engang kan mau daga kmat ka ba pho samrke i ong. Haswa ba kata ka tarik kan poi ba ka snong kala be ya i. Iong ngala loj ngala law no ya ka yeng ka jong na. Bat ilami no na kata ka snong. Bat ilalait song snong hakawai pat ka snong. Dang man hunin ya tho yang idon hapdeng jongi. Nadu ka singi ka baningkong iwan jing asang. Dang man hunin ngatip ya kan ka jing sia iong ba. Habang alami na kan ka snong. Ngahapan laj wat bela keleng. Kayeng ngamdon. Iong apa kibriu kidon ke kali lane kibriu kidon ka skuti lane kumta terter. Iong ngahapan laj wat kam keleng. Oh iong atrang. Tang ladang ayo da iway i cycle i bajot. Ngan maramot ia kata ka cycle bat ngan laj wat keleng. Ban ia kakam ban laj tre. Ngakwa ban ong ipi ko ki prob ngai. Ngakwa pen lengkot ia kene ke jing tho khana. Ba ublay namar ka jing yai ne jong i. Ula kerku ya i. Om tang ba en yo ban thiet ia ka cycle ka bajot. Idon menta ialah ka jong ka kali banwan wat sne se jing asang. Sakawai ka mga kwa ban ya tho ipi. Anda haba ila syong hakata kawai pat ka snong ila tray sibun ki kam ki jam ki ba ublay ula kerku na kawai ka por sa kawai pat ka por pat hakap khaddo ila sang da kawai ka dukan palai banga syapang ka jing tho khana syapang jong i ka long banga kwa ban ya sam bat pi ko ki pra bangai ba anda haba ila don kata ka dukan ki don kini ki ba ki bre ki bana kata ka nongret kata ka dai ka kenjasor hakata ka jaka ki wan yo sya kata ka snong ka ba isyong. Are kilap baidan kedukan. Dang manhnen ya tho ingai ong ba. Kidon ki khap bagini ki breu na kata ka nong red ki ong ba ni ngimdon bai kalisyo. Oh yong asay pisang ong syem. Syem kane ka pisa bai kalinam ta jong pi. Kamansim ka ba yo blay. Iit ya kibriu. Iit wat ya kinongsyon. Oh kidan ki poru apa kini kibriu kiwan. Kiwan thiet-tier na dukan jong i. Bat ona haba kila thiet-tier kisyam makapisa kamdap. Kita biong kuno. Iong kelaj ra katu kamar. Ra syaying. Bat sasiu onda haba pilat don pisa. Oh kamansim kaba iit yu blay. Kamansim kaba iit ya ki para breu. Lakhot ya i
ba yaine bat ilalong ubayaine lakhot ianga banlong ubayaine lakhot yapi banlong ubayaine kabayaine ugi prabanget kane kadai tangka jing lam khmat jonga ya kane ka jing kren ka jonga ha kane ka janmit ha ka jing shisha kemangalaong yapi mene ba kabalang 7-day Adventist kadon arpo pratali ki jing hikai tenrai imat haki babun ki benta don na pedeng jongi ki dekat balang ki bamtip ki ai kita ki arpo pratali ki jing hikai tenrai hakane ke janmit ngakwa banyasam bat phi syapang ka jing hikai tenrai jong kabalang ka number ka bakhat wei kane ka jing hikai tenrai ka number ka bakhat wei ka kren syapang ka basan ha u Christ nangsan how Christ na shushim ya kane na shu trans ngait scam ba kane ka translation ka ba ngalale kan pensyai yang nga ba ya pi iwe baro lamba ka jing persyang ka jonga ngalasot na kelenong ka bakhat wei jong ka jing hikai tenrai jong ka balang 7-day Adventist ka ba nangsan how Chris ngait scam kadon haga screen kat banga pule ngakwa phenya pule lang bat banya puson yakini kikintin kidon shibun kid khat Bible kiba ngidei ban pule henrai nginom ya pule namarkan simpor slam henrai la shusat yakini ki jing batai lane ki paso kumba kami hangne haka jing im ka jongi Gibril kai ka bangingi yo i hangne ha perthai kalong ba usambai usailung bat habakito kislalung beningkong kisai kapen kemen ya unong rap kumjo ru habalakha ya kunlung kajing yam ka beningkong jong u kapen bena sya ka perthai baulawan banlong breu haba unong rap ulayo i ba ujing thung ulas dang ban sailung kajing khmi lenti kalong bau to ujing thung unang san bat haba ya ukon lung lakha kadai kajing khmi lenti jong ki kme ki kpa bau to ukon lung unang san nakawai kasngi syakawai pat kasngi kajing san kabayai beteng bat kabasai saiso kalong kabadan kam ha kajing im klem maka kajing kha kam don jingmot kalong kumjo kajing san ha kalong renyeng bat ha kamen sem kanong rem kabakong san bat kabakerpang tam syapang kajing im Kristan kalong bakas dang na kajing yap ngin yapait menta balai bakas dang na kajing yap Kadaw kalong kabaningkong kadai kajing yap u Chris halor kadeng pna kabaar kajing yap jong kalade kum kajing mi nakata bat kabalong kabalai ngiyad ha kajing long thamai jong kajing im jongi kadeng pna kadai kapdeng kajing thu jong kajing pen im ublai klem kadeng pna usaitan bat kibor ksut jong u kin om syarem kijing jong kapop kin om la bandu bat kajing yap kan om sya pen kelem ngil dap pulei kani kad khat mentan nang ta kajing bastai ka basai u apostol Paul syaki kolasai kalong ka basngo tenat ningkong u Chris ula pendu ya kibor sensyar boman bat kibor kajing sneu kabaar kadeng pna kapan pau syapang usaitan bat kakan hon jongu kajing shisha syapang usaitan nang ta kabalai kadeng pna kalapan tikna ya kajing job kabakhat do kabakut halor usaitan kapap bat kajing yap kum ta kasnam u Jisu kapan tikna ya kajing map na kapap bat kabet yo sembai na kabenta kajing pentmai jong kajing san
Kawai ni ki benta badon baning kong jong kane ke jing pen thamai bat jing san ha ke jing Kristan kadai ke jing pen Yesuk. Kadai pna kadai ka atiar jong ublai ban pen long ke jing pen Yesuk. Ya ubriu ke bamot yu nong pop bat ke jing pen Yesuk bat ublai ka ple mardor ya ke benta ka baar jong ke jing yai san ke pen bat kata kadai ke jing Yesuk bat ki para breu. Kawai na kidur kabai itanat hagadeng pna kadai ke jing don jong ki breu ki biap her. Saudong hangta ha kato ke janmit men balasa nar pna yau Jisu Christ. Komta kadeng pna ka aibor ya ke jing job halar usoitan bat kapop bat kelawan ra ya ke jing ka bat hemai. How Christ. Kawai pat kebenta bakong san jong ke jing long bat hemai bat jing san jong ki Kristan kadai ke jing yap na ke jing long barim. Dakumta ke jing Kristan kam sedang na ke jing ka. Kasdang na ke jing yap no ya ke jing long barim baro. Hadu bakalade kan yap. Hadu bakalade kan syaksa narpna. Om don jing sedang setia. Dai bandon ke jing pen kela ke barat ba. Bat ke bapura. Ya kalade. Ngitip hai ke nirkhot. Ar koren san khat nyo. Kebenta ke balai jong ke jing san hau Chris. Kadai ban ya ke jing ke batmai. Kawai na ke jing sengotu bakla ke bakraw ha ke jing Kristan. Kadai ba ke jing pen kalong ke jing ai ke baklem dan kam siu. Jong ke jing ai ublay. Bat kata kadai ke bakut. Jong ki ai barok khat. Henry ke Bible kam hikai kumta. Kajing jika jing ai kadai ke baklem dan kam siu dor. Henry hagajo kapor ngidai ban kan mau ba kajing ai kadai ke barem dor. Kat kajing ukhon ubreu. Namar ba ublay ai kamut baka jing ai kadai kebatat dor. Kajing ai kebatat dor kadai kajing yalap ya kajing map klem dadan kamban kelah kebamut. Kajing penbaptis klem kajing sensyar balang keberhenti. Bat kajing ya selok klem kajing pla. Kajing ai kebatat bor kadai kajing ai klem kajing long senran. Kajing ai kebaklem kadeng pna. Kajing ai kebaklem uji Sukres uba bat ubawan ban long breu ban syayap na kebenta ki pop ki jongi. Kajing san hau Chris namar kata kalong kajing san ha kajing long rangba kenang ba man lakas ngi ngin penpau ya kamon jong Christ bat ya ha kalenti jong Christ. Hakasla ka basispa nyau paulai jong kakot jing trang ki arta kamem white ka tho kumni habau mensim jong ublay usun syar ya ka do not ya ka jing lapan kala ya ka jing perkhat bapo la bread no ya ki jing le basniu la no ka jing ka jing sngorit bat ka jing suk ki syem ya ka jaka jong ka jing bitar kajing bisni bat kajing yale persya. Kajing kerku kawan. Habada kajing nget. Kemensim ka ai tilut. Yalade syaublay. Ha kata kerukom. Ngin nangsan. Hau Chris. Ha kajing bagenjaman sim jongi. Ngidon kam banyaisan. Kau ki para banget. Nakaway kapor siya kaway pat kapor. Upol ubatay ya kani kajing balapan ko bor do mensim. Kum kabanang roy bat nangsan ha kajing long bakenja mensim. Kum kani kajing long rangba kan kentaj ya ki kam jong kado. Ya ki ba pinsyam hakikala tia kal nong gabasan gad khat kabakat kendai arpo arkuway. Bat kan pediang bat penmi ya uso jong umensim.
Yaki ba upol ulatho hakasithi syagi Galatia kelnong kebasan kedkhat ke ba arpuar bat arpulai. Kajing em Kristan kadai kajing em kabia teli. Kajing em kabia sok bat ublay hakawai kaliang. Bat kabia sok bat laki para briu hakawai pat kaliang. Kat ba uta ubriu unang san bat nang yaw. Kajing sisya kabadan buram jong kajing sok. Kajing iit bat kajing teli kanang tengsyan ha kajing em Kristan marway bat kum kakenhon jong kibangai kau ki para pengai tong ini puson halor kini ki kentin ba ngi ngenang san nakawai kasngi syakawai pat kum bangin nang san haka longren yang ke jongi haka perkhat ke perdan ke jongi kum jo ru haka jing em bakan jaman siem jongi ngenang san nakawai kasngi syakawai pat kasngi kumjo biang nakakot jing trang ki arta kasla kabasan spaklay. Ka Mrs. Ellen G. White hakaparsi syapang unong Samaria babha kaya thu bau Chris ulapen i bau para marjan jong pi umdei tang uwei nekit khot kabalang lani ud khot jong ka jinget ke bangi ru ngilong khot umdei tang uwei ubiyasa marjan yeng bat ngi umdai tang uwei ubangia itu Henry hangni ka ong ba kamdon ka jingya dei bat ka jaj ben riu ka rong sne do lani ka kerdan ka nam ka buram skutenan ya kani ka bentahang ni upara marjan jongi dei uwei pa uwei ubriu ubadan kam ya ka jingrap jongi upara marjan udai uwei pa uwei ubalong ujing tau bat unong yo kenti jong ublay kajing bam kabangi bam na kawai kasngi siya kawai pat kasngi ngitip ha kalong ngabasisya ladang ngim bam ngim la ban im kan pentronnya kamet kapat kajongi kan pentelot yangi kan penpang yangi bat hak haddo ngin rings dot bat ngin wai ngin yap ngamot banong kajing bam kalong kajing don kam ka bokong san na kabenta kajing san kajing trei kam jong kano ka kenjaba im kamot ki living creatures hakaktin pareng kadon kam ya kajing bam ka babiang bat ka ba man la kapor ndai man la kasngi henrei man la kapor kumtaru kalong ha kajing san bekenjaman sim Henry hang nongin siam ya kajing bam bakan jaman siam jongi. Ngait skam ngi barok ngi tip dan tang arteli kitelong. Kajing selok kabaman kapor bat ublay lang ba kajing pulay kaktian jong u. Bat leng ba kajing pensan ya kajing im. Jong kajing duai. Upol uban ya kane hakajiti arti mathi kalnong kabalai kadkhat kabakhat nriu bat kabakhat nyew kajing duai kadai kawei niki kamram kibak don kam tam klem maka phimla shan hakajing yai danti Kristan namar kajing duai ka kentiu ka penklan bat ka aibor kadai kajing yakren jong kamensim bat ublay Matias nyaw arpo kini gede kikentien jong Jesus Christ na bakumta na kiso jongki pin ito yaki lada kajing im bagan jaman sim jongi nginang yaisan na kawai kesngi siya kawai kesngi ru kajing im jongi kadai banlong kajing im jong kajing saiso kajing saiso kadai kebenta kebakong san jong kajing san Kristan. Ya kajing penem da kajing ai laju ngau thu bakla kum kalat ban kentat. Ya kajing ko ngu bat kajing saiso. Ngidai ban ken mau ba om don ka wei pat ka bakham penjengai na kajing sisa jong ka Bible. Palat ban ya kata kani kadai kajing khot. Yangi barok khot kit khot jong balang 7 Day Adventist. Bangi day banyai ken mau ya kane
borobor hagajing kebaman lakasngi jongi nas no tanat igni kintin balatho Shim lapen yangi bangila banle kat bak ngimon Jesus Christ ula spa yangi lapen yangi but ngidai ban kan mau ba Jesus Christ shim lapen yangi bangi ngila banle kat bangimon Henry lapen yanga lapen yapi lapen yaki breu baro kat kibakloi ban pendiang ni gajing pen jong Jesus Christ bangin kat bakum kamon ke jong ublay ke jinglong senran Kristan kam dai ke jing ya lanti ke besok ngia kendo shibun ke jing ngia le hakatma ke ba shisha bat ke ba syirkai hadu ta ngila da pule ke ni gerkhat man ne keto ke jing kendo jong uwei na ki para banget jongi ko mangala shuai kerteng mene ba yai ne ngia le hakatma ke ba syirkai ke ba kta ya ka yap ka ga jongi ke ba kta ya ka jaga syong jaga sa ga jongi bat kumta ter henry ki angel utrai ki syum benta ga jing syakri ban sumari ki nong bot jong u ban pelat yaki na jing sneu bat ban alam yaki ha ka jing san bakan jaman sim go ki prab ngin kan mau tang kan ka we lada nga long ubayai ne lada pi long ka bayai ne ublay om no yangi pai hang ne ublay shim lay no marwai yangi hakani katma ulapan biang yangi ya ka jingjop ha bat lengba u Chris Jisu ula ai hangi ya ki atirtma ki bala tenjo bha den parang ong ki bala long tested ki bala pas lengba ki test baper kini ka atirtma da ki ba ngin la banyale persya ya unong shun ujongi ngi barok ngi tip kini ki atirtma ki ba u apsol pol ula nyeu tang bangi ngi dai bandon bat ngin yo tang lada ngi pule ya kaktin gajong ublay kajingsan Kristan kam jia hagajaka ka bom dan ai nala shubo ang to hagajaka ka bom dan ai haktin pareng ga ong in vacuum kajia hakawai kaliang hakakan hon jong ki bala seus pa pat hakawai pat kaliang kum kasakhi ya ka lang sa lang ka badon kam bansya seus pa klem kajing ya manelang ngido no ya kajing selok jongi bat day hakane kajing selok bat kajing ya day para briu bat kiwai pat bangi ngin la banang yaisan nang yaisan na kawai kasngi sya kawai pat kasngi kani ka jing pule ka khado ka ong hang ne hagamen sim ka bas ngaurit ka bangai ka ying ublay haperthai ka kalalong ka khrdop jong ka beneng pet bahagini ki kintin hagamen sim ka bas ngaurit ka bangai ka ying ublay ha ka perthai ka kalalong ka khrdop jong ka beneng ka jing ruai ro ki jing duai ki kintin balak ren da kinong mikmat jong Chris kilong kibor balat hung da ublay ban pen kre ya ka jaj pen riu na ka benta ka balang ka bahaneng na ka benta ka jing ya mane ka bakham halor ha ka ba om la ban rung ka ru ka batngit Testimonies for the Church volume kebasan kasla kebasau spa kendai puwe kane kadai ka jing hikai tenrai jong balang Seventh-day Adventist ka number kabakhat we kabanang san ha Chris kabakhat yang abadiapi nakawai kapor syakawai pat kapor bangin nang san ha Chris ngim dai banyai ne kumju ko ki problem teng haga jing jongi kum ki banget ngangai i kumba teng kidon ki khap ki bang ilas dang ban ya buat penban ya ka ba ki wei pat ki kan hon Kristan ki ale
Kalong kai ke bang snosi do ta. Hakato ka session ka bang ilay kren menne. Kidon kato ani teli kimat ki bang ilay kren hanto ha ka ba lada ki wei par ki kan hon nakoi par ka jinget kile kum to I kumba don na pedeng ki parab nge jongi I kumba ki persyang ban pertho bot. Henry ko ki parab nge ngakhat ya phi ka ne por. To ngen long ki bayai ne. Mentangi ladon ha ka kentah ka kentang jong sabaton. Kan mau ya ka sabaton ban rakhi khoj ya ka. Ngakan mau ha ka I pastor kes emle. Ha ka wei ka WhatsApp group. Ibo jing tho hang to. I pan pau ya ka jing sngo. Ka jing sngo diau ka jong I. Ia ka jing sngo khia ka jong I. Iong baha kane ka por jong I menta. I kumbang ila klat chapang gasngi sabatan. Habang ilaj haki hagasngi sabatan. Pin kan mau haki por ki bam shwa kam tam kum haki annual meeting gumne ki don ki por ki khap ba ki brew ki wan bande so bande jingbam wat aksngi sabatan. Bat bun sin gitu ki nong de kilaj phai thli no shalaying. Nomor banong kilaj phai khlum de ai ru em. Henry ke bas ngosi menta kalong ba I kumba lasdang bandrung kane ka jinglen hapdeng ki khat jong ka balang ba lade I uso lade I bang itu uso thrai tang uai lele ngakwa ban kentu I phi ki pra ngai bro khai to ai ba ye ka jinget ka bangi judon ngin bat scam ye ka jinget ka jongi bangin long ki bayai ne ngin long ki bayai ne Habaro ki arpo pratali ki jing hikai tanrai jong kabalang Seventh-day Adventist. Bat kini ki arpo pratali ki jing hikai tanrai kim dai ki ba kabalang Seventh-day Adventist ke shutau hi. Henry ki dai ki jing shisha ki bawan nagaktian ke jong ublay ke Bible. Ngakwa ban penkut dakawai ki jing itu khana. Kaba let's say bo nangi ngitip chpang gane ke jingi thokana nrai nga ngakwa ban pan kan mau ya kane ke jingi thokana ha gane ke janmit kane ka je house nam shejar khandai spa sa ha ka ba uwei missionary nang tei na pori bilat ulon poi shari India ha ka jing ya jong u na ka wei ka jaka sa koi pat ka jaka ban ya lap ya ka ktien ka jong ublai Ula poi sha kane ka thai northeast jongi. But katkum kane ka source lane ka tanrai ka bangalayo. Long ba une evangelist. Ula poi sha kane ka jalla Assam ha to ka por. But anda ha ba laya lap ha ka wei ka shnong ha ka wei ka jaka. Nomor banong haba ularung hakawai ke senong. Tang kawai ke jubab ke bolayo na chief lane na unong yalam jong atak senong. Uhe senong. Kalong go back. Kelai phai no. Ngiem dan kam yame. Ngiem kwa pemen wan ha senong jongi. Henry une unong pla jong ublay. Ulay sa hakata ka senong. Ban persyang banwan ikilat kilenti kumno bola banyalap banyasam bat kibriu ya ka jingat ho Chris ka ba u layo uwei u traishnong jong ata ka shnong katkum kane ka jingat ho khana ka ba nga ngayo kane ka dei ka ba je shisha kam dei ka ba shuthau hangne ki ai kerteng da unok seng Une unok seng Hagaro Hills. Ulap diang ni agajing shisha. Ulap diang ni u Jesus Christ kumutray bot nong penem jong u. Om tang mau Henry mau bat kakme ki khon jong u. Kilap diang ni agajing shisha. Wana ba ulap diang ni agajing shisha? Kum ubanget Shimla banset tang halade ya kata ka jing shisha ka ba ulayo pdiang.
Kumta ulas dang banya sam ya ka jinget ke ba uladan. Bat onah ba ulas sam ya kata ka jinget ke ba ula pediang. Ya ka jing shisha jong ka gospel. Ya Jesus Christ. Ulas dang banya sam ya ka ni ka jinget ke jong u. Bat ki para marjan marpa. Bat ki parlok perajor. Kani ka kubor kalapay siya kinong elam jong asnong. Chief jong asnong. Bat une unong elam snong. Rengkat bat kador ba snong. Kumba ini iba yaine bangong menne. Latian bisyari u hasnong. Eno ya gajing shisha. Eno ya gajing shisha. Sange no nakababot yaw Jesus Christ. Pai biang no siya gajing long barim. Daga jing sengaw kia kaman sem. Daga jing shania ha ublay. Daga jing ay tilot ha ublay. Unok seng. Ulayang hakmat kita ki rangba. Hakmat kadorbar shnong. Bat ulaong. Ngalakot jingmut. Banbut. Yaw Jisu. Nganong paidin. Nganong paidin. Daga jing bitar kabomla syoban batay. Laong ba uta. Unong yalam hangta hasnong. Ulapet. Sya uni unak seng. Say sisin buang. Ngan ailat yame say sisin. Pai no. Eno. Uong biang. Ngalakut jingmut. Banbut yu Jisu. Nganong paidin. Nganong paidin. Markum tahi. Uta uchiv jong atagasnong. Hakmat jong unak seng. Ula penyap ya ki khon ki jong u. Rengkat bat ka jing sngo kyo hakaman sim. Rengkat bat ki umat ki bajaw na ki khmat ki jong u. Uang laki way kim tre. Ngan yay buat ya u. Laki way kim tre. Ngan yay buat ya u. Nganong paidin. Nganong paidin. Hadian kata. Uta uchif. Ula penyap saya kalok jong u. Ula penyap saya kalok ke jong u. Une u breu. Ubala iti la ka jong ka jing em hau Jesus Christ. Upai syatay siya jrong beneng. Baduang. Kap ding pna haswa. Kap perthai siya din jonga. Nganong paidin. Nganong paidin. Bat hangta. Ya uru. Lasya penyap. Lakhot yu nok seng banlong ubayay ne. Bat ulalong ubayay ne haduk ka jingyap. Lakhot yanga uay bok harpran. Banlong ubayay ne. Try. Yarap yanga. Banlong ubayay ne. Koki prawe. Lakhot yapi. Banlong kibene. Hatu pinlong kibene. Ngalakut jingmut. Banbut yu Jisu. Ngalakut jingmut. Banbut yu Jisu. Ngalakut jingmut. Banbut yu Jisu.